Jingbakla Shynrang kiba Pynhiardor jala kaman ke Bynta balai. Boleh peluang ngau de semula kersan skam nak abira channel. Lesil da pipet metai ke Jingbakla Shynrang kiba Pynhiardor jala kaman hab ngan lak bun ke Bynta ben kong ar balai. Borok kitu kibe pat ke Jingbakla pilih ban pet namar ba kidan sibun kitu kibe ru ke Jingbakla kila ban wan ra ya ka ban pelong ya ka kentai ban jengai no napi ne ban penmi ya ki kerum keram ha ke jide semula ke sopi. Mentang ini keren ke Bynta ke Bynta ke balai ke Bynta ke ben kong ke dau. Ka Jingbakla Shynrang ba Pynhiardor jala kaman kadai na kadau ba Shynrang ufun bat text palat pi perlok. According to the law of attraction kata mut bah ka jing ya dei ha ka kat kum ka sap long berum beriu jing ha ka jing dei samla jingi lada ngi ailat ya ka kentai bakan tebe yemi yangi kan om nya ala nu ru ban tebe ya nu Shynrang habang ong tebe kata mut bah kalong kumni kan pet manta ha ka shisngi day barbor kam ka kentai kan phone bon sen pi pidan se pija se pile ayu pija se bele pin phone yang pidan wan kendu yang leni kam tapet habaka kentai ka yo ya kalat bahkan kro ipi kayo ya kalat bahkan tebe ya pi kayo ya kalat ban thot ipi se pidan se pija ka invest pi kata gemut baka trestom ban penlong ya pi ban i je ka bat haba kale ya kata korkom kalong kum ketuk umpok liu ke bayai mi siai mi bat ka nang rehem ketuka nang kersei ketuk jing i jongkai pi mentapat kai ke Jingbakla jungi ke Shynrang kalong ba pi ngi ke na batia ngi tek se ka babi shaun pidon balai pile ayu pile kumno pila ke ne kumno I love you nang ta I miss you shua balik teru I love you I miss you phone shua banlek kanu kam shua bangin lek kanu kam dai mengi Shynrang ba phone ka katai pet berapa persen bon ki Shynrang ki lek ya kata ban taxi ka ban phone ka kani kadai ke Jingbakla Shynrang kam namar ba bale kim ailat ya ka katai bakan tebe ki kim ailat ya ka katai ban trestom ban pelong yu Shynrang ban i ki pet lada pi ailat ya ka katai bakan trestom bakan tebe ya pi ailat ika ya kapor bahkan perkat pi ailat ika ya kapor bahkan pi ailat ika bahkan pi namar page ni mata lada dai ba pi kata kalau kumni page mentangan oi pi kumba ka kersoi menta page ibarit plia ibarit hari lada pi play lenti ketu kanang kersoi kanang mi bat kanang he mentah kalong kumjuk kai pet ka kentei ha ka banangkong ka don gejing ik ka ba kendiat ipi hanrei pi phone ika pi text ika artat ru pi ailat pat ika bahkan phone kan text pi pet mentah ha ka sisngi le pi phone bena step pi om ba pi ja se pi don se ngah tamang kenjai pi ni ngames pi ngah perkat pi to te sa ngah kenal pi to I love you to bu shwa bun kam ta ka lek ni katai te sibit da pila dap kam shwa pin lek chino lek kelas lek ni katai so phone kan jang ma te ko ong to te sibit adin bakal awai na kelas kala kan mau badu shino jam to te ka phone no ip ko ong ba sai pi ja te phone ip ka kan mau bat haba ka phone ip pi ailat te ka bahkan perkat ip sai pi don ka pi ailat ika bat ka phone ip bat haba ka phone ip kum tu pet ka kanika jing jukai pi kanang peli kanang hasan bat kanang he te mata pi stu oba kala phone pi ta kala kanika la pi bat kala nang kersoi kanang kiu jing pi te mata to te pi ong pat to te ngadon stang nang lek ong ta te dalam pois yang nang da di shan kreatia sibit sa phone ngama te kene kentai ka ala kan mau pi bakan sa phone pi bakan sa taxi pi nak support te kan mau meman la ka kliman kan yai kan mau barbor baka yai phone pi bakan kan mau pi namar bale pi ailat ika bakakan yakun ban trestom ban yo ban pelong pi ban trestom pe namar bale bon pat ki Shynrang ka Jingbakla ki Shynrang bat ki namba tiak mestep ki taxi kan tai ki namba don chino baby pi don chino pila wai kelas em pila ayu ni akan mau ye pi ni pila bamjan em pila kretian em keli ya kita ke bro pet ya katu ka umpok liu ka jing kersoi ka jing e jengka ya utu Shynrang kala sedang ban kersoi kendiat hare na ka dau phone si phone ukset no sebak ya katu ka umpok liu kam light len tisu katu ka kentai ban phone pi pet lada dei bakade ban phone pi ka ban trestom katu ka jing e jengka ka kersoi bat ka yo ban phone pi hare na ka dau utu Shynrang phone no eka keset no katu ka kersoi ka ba mi nanta ka dau ka kentai kam yo su ban e jepi bat katu ka jing phone jepi ka khang lat no eka ban kersoi katu ka jing e jepi bat haba ka don ya wei pat Shynrang uperlok uba
phone teng uba ala ongai ka dala dap kam sibit phone ngale kan elek tai pej ka namar ba kam yo ban invest ya pi ka ban ke namar ba kam yo ban tristom ban pelong ipi ban pelong ya ka ban yo ipi menta ka ban tristom ban pelong ya ka ban tristom ka attraction jengka la ne kata ka jumut jumperkat jengka ka phaino syakano kono ka jeka pej ko fixet nang ne ka pet cheni kalong kumju ha ka jing jeka ka theru lada phim ailat jeka ba ka tu ka jing ka jing kersoi jeng ka jing kan no kan tebe kan wan chapi menta lada fixet no ya ka tu da ka daw na ka daw ba phone pelat jeka na ka daw text pelat jeka kan salik no stay na kata ka daw de ban ailat jeka ka ban pi pej ngam ong pat ba phim dei bun phone ka ngam ong pat ba phim dei ban le jeka pi dei pej pra percent kadai ka pidai ban ailat ya ka ban penlong ka ban ep ban thur ep ban tebe ep ban kun ban yo ep bat arpau% kadai ka kamram pat jupi ba pidai ban ya ka kan the sampai itu video bang ong ep kumno pin ya ka kan the bat tu wei pat ka ong ba kan osen pidai ban phone bat ban text ya ka samla ni ka kan the jupi ho perlok pa sini lada pi ailat dika bukan tebe kan pi henry ho lese kata ka ikabala ngala de irap ya shibun bha ki prok jenga ki ba phone ngana po ka apher sham jenga ki omba don ki prok ki ba phone nga ki ong lek no lek ne teng ajumut ki pentre kam ya ki ajumut jenga ba du mata ka jing jiki kanang kersoi don ki bala ya tho naru don ru ki bala ya shong kat no adu mata te kalong tahi ho don pa ki githai ki ba kim tre ban ki ba pej ka ni ka aphira channel ki omba ngai jan wi wa ju ngai jan wi du kan thai pe kum kini ki kan thai kim dei gibadan ji ke ba sisai pi wa junget je kum kini pe ngam batai start pi ke bro han ngam batai pi napok ka from the psychological perspective ha sap long beri man beri jingi ke ba kata la de le ki research dan ni ke jing wat jing tip la de persang ye kini ke bro nak tahu ka long ke ba sisa ban nganti kena ba ka long ke ba sisa nak kata ngajung mod pi kam cukan kai kini katai ban su penjat kai ke jing pi han rai ban ajung mod ya ke jing sisa pi ke benta ke ba ka long ba kata hi bang ngim ailat jika kan thai bakan investing na tak daw long da ka ba phile kum ne pi ailat kan jika bakan invest pi le ne bakan tristom ban pi ailat jika ba ka tu ka jing jika kan kersoi ya pi tela sila ki bai pat ki por la don ki bai pat Jingbakla ki bo Shynrang Pynhiardor la kaman dengan sekeran pat ha kita ki bai por ya matahi kuble sibun prok ngang udah semlah kersan skam nating na ka apira channel kuble